Baroh hi la jan baroh ki ïarap ti. Kiei kita kiba la kyrshan, kiba la rai lypa ban kyrshan ïa ka party VPP. Hato rah kti kiei kiba la rai lypa ban kyrshan ïa ka party, ïa ka Voice of the People Party. Hato kita, oh, kita issue, oh, ki la rah kita ruh, oh, issue sorkar. Oh, kat kiba la rah kita issue sha ïing. Oh, te ruh. Kaba mut la baroh hi ki la rai lypa. Ki la rai lypa ban kyrshan. To nga shu kwah tang kane kawei ban pynsngew pat na ka bynta kito kiba dang don hapdeng ar jingmut. Namar don ki mynta kiba dang don hapdeng ar jingmut. Kiba ong MDC ha u Prah, MLA te ha u Prah, MP te ngam pat nang rai. Tip ngan kyrshan Prah ne ngan kyrshan kti ne. Namar ka kti ruh ha ka por ba synshar Congress ka pyrthei kam da hiran kane kane, ka pyrthei kam da long than. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit shah shkor ïa kane ka jingbatai ka jong ngi. Kynmaw, lada dei ba ka seng Congress kam bakla, ka BJP kan ym ïoh lad ban synshar ïa ka ri India. Lada dei ba ka seng Congress kam bakla, ka BJP kan ym ïoh lad ban synshar ïa ka ri India. Bad ngim dei ruh ban klet ba ka seng Congress ka la synshar bun snem ïa ka ri India, ka seng Congress ka la synshar bun snem ha jylla Assam, ka seng Congress ka la synshar bun snem ha jylla Meghalaya. Hynrei aïu kata ka sorkar Congress ha Delhi, aïu ka sorkar Congress ha Assam, aïu ka sorkar Congress ha Meghalaya ka la leh ban pynbeit ïa u pud u sam? Haduh mynta ngim pat lah. Dei ne ym dei ne? Kumno mynta kin shu pynbeit? Aïu ba kata ka sorkar Congress ha Delhi, ka sorkar Congress ha Meghalaya ki la leh kumno ban pyntreikam ïa ka ILP, kim shym la ai ha ngi ïa ka ILP? Aïu kata ka sorkar Congress hapoh Delhi bad ka sorkar Congress ha Meghalaya ki la leh ban ai ngi ïa kata ka aiñ ban ïada ka Article 371, kim shym la leh? Kumno mynta kin ong ngi kham lah ma ngi ka Congress? Ngi la mad te. Em phi. Ngin ong u paidbah u ong em, kynnoh Congress ngi la mad, UDP ngi la mad, HSPDP ngi la mad, NPP ngi la mad. Mynta ngin pyrshang ïa ka Voice of the People Party. Tang kawei kaba nga tikna ka long ba lada u paidbah u rai ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party, un ym babe, un bynnud pynban ba kane ka party ka la mih kham dier por. Ani kan da mih kham mynshuwa. Dei ne ym dei ne? Namar kata ka daw, to ngin ïa leit sha la ki ïing ki sem. Ngin ïa sait ba U Blei Nongbuh Nongthaw. Katne U Blei u la pynkhih ïa ka dohnud ka mynsiem jong ka jaitbynriew. Un pynkhih haduh ba kut, haduh ba ngin ïa jop ïa kane tang ba tang kawei. Peit kein, ïoh phi ong mar shu jop MP Bah Ricky ka Meghalaya ka la khongpong kumto te. Em. Ngi hap ïaishah, ngin dang hap ïaid lynti sa kiwei pat ki mawjam. Namar ka long thik mo, lada phi thung riewhadem, phi hap ap ïa ka por jong u ba un long, ba un mih bha. Hynrei phi kwah bam riewhadem noh tang katto katne por te hap bam sa utu riewhadem ba don tmaiñ ne te. Hynrei u doh riewhadem pat ïoh re. Te na kata daw ngi donkam ruh pat kum ka, namar la ïohsngew kine ki sngi. Oh, kito ki MLA VPP ki la jop. Ki leh aïu mynta? Ngi dang jop shisnem. Ïa kaei kaba ngi dei ban leh, ngin leh, ïa kaba ngi lah ban leh, ngin leh ko ki paidbah. Hynrei ngi don tang saw ngut. Ngi donkam, lada ki paidbah ki kwah ban ïoh ïa ka jingkylla kaba shisha, ym dei tang saw ngut, kut jingmut naduh mynta ba kan da wan ka election, 40 ngut ki MLA jong ka VPP ki dei ban jop ba kin synshar ïa ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Hangta kein ngin sa khmih lynti, ngin sa ïoh ïa ki dak ki shin kiban jong ka jingkyrmen kiban wan pat ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Te kane ka por kaba mynta. Ki volunteer jong ngi kin ïarap lang. To ngin ym ïa kyrkieh.